Nakaliang jong kaseng menta kasngi kinong ilam jong ka choice seng kami rangkat kikot na shalong bat ki unit bi circle ki ba markat bat ka sor shalong nilai mi banlet hangnya po lom sorbi kumangitip nakaliang jong kaseng menta dan don sibenai bangilek banjurip balap ya kitu kibri ki ba shombean yang tu jaka kidon gilongyeng kapo du sispa tuli adin kata ngilalek bani kendu ya kibor badai pet ya ki district ya ka district administration ya DC hukum juru ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini gibre ki basong bean ya kani gajaka ndai tang bagi song bean lembak ka jinglek khandra ka dong ya ki gisni ya kinong de yo drugs ngiyo lum mi jingtip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng gajaka pedeng ka bami ba supply udrak sang ni po shalong kadi gani gajaka nang ni namari kini gibriu om don batip om don babu jingken ki wana ki le cha ki de gibana kanu gari na kanu gajaka te kemot ki yo le kat bomon ki supply udrak ki penjot ki kon samla jo kajai benriu jong ni te hadin artayo ba nakaliang jo ka district administration kalawan benjurim ringkat lang bat ni kalayu da ka basay EDM mo buwan na to kasngi CEO jo ka municipal kibriu jong ka cantonment kilalap da ka basay ba kini gibriu ki syong isa ang ni gajaka ki syong kisa bean ndai tang kata ngitip syai ba ki bor pulit ru kitip ba ka jingjelai jong drug sang ya po sor silong ka dei ka bami na kani gajaka nilayo jingtip bahadin man nakliang jo kaseng ilawan na kisngi banwan jurip banwan lang bat ke district administration kini gibriu ki badon benta ka bakai drug kilapet na kani gajaka nangiyo jingtip ba menin menin gasngi kilawan pai biang namar ki perkat baka seng HYC kan sulong kum ki wei pat ki basyu he tangkania he tang kaktian ngimle ya kakam tingi kwa ban peni sa kajai benriu ke HYC kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang kaktian ringedon ka mensiam ru baladangi kwa ban le ke ngi hak ban le halor kata kanong rem bangiyo jingtip bagi don kini gibri bakai drugs kibuan menin menta kasngi ngilapen bet bangin let sakani gajaka bat da kajing ngiladap bandawa nakaliang jo district administration bakadai ban penpra ring ngilaap mentala artayo naduk bangile ya ka joint inspection ringim simlayu i kanu kadak walang ngila persyang ban pak message UDC ban clean UDC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang iba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu kani clip mat ngim simlayo ya kanu update te halor kata kanong rem nakaliang jo kaseng ngila sim ya kani kasenjam bangin lehi daladi ban penpra ya kini giyeng gi pasyong basang ni ban ong ru itu gibri gi badan tu bakim dai syuk ban syong bansa ndai tang menta kasngin re nakaliang jo kasengin budin ru balada ki wan bansa ban syong bansa biang ngin sawan biang se sisien ban penpra bat ngisngo ba menta kasngin gi wan da ka bormet tang da kikti tang da kiding re haka wi pat kasien lada ka sorkar kam shim mi kanu senjam kan ma ba GCB kala ayeng lupa menta hang ni hajaka ngim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban penken maru ya ka sorkar balada deyu kun kasih kara lada deyu paradok persna mujongi lada tamput tang shimitar shiput arput kasorkar kabor kantonmen ka kloy banra iki GCB ka kloy ban jenrat iki dukan ki jongki ka kloy ban jenrat iki yengsa ki jongki nega jingkeli ka longba balai pat iki boywe balai pat iki ni kibri ki bang nyimtep na iki wan kiwan le ayu hangi ki le iki kambean ki ba fero ki ba penjot ka sat ndi ka jongi balai ka sorkar ka shimpor menta shipanai ban le tekani kari ka kubor ka basay siya ka sorkar siya kibor ki baday pet ikini jaka khantam ya ka cantonment ngilayo shibun ki report baka cantonment area kari ki jaka ki bapet ka cantonment ki jaka ki babun ha ka jingtay dra nilet atu kasngi po mau ba atu ka snong badan nang tu ki dorbar snong nang tu ki ong ingi ba kini ki bri ki bayadi ki badil hau drugs kim hap hapo ka jingpet jingkmi jong ka dorbar snong re ki hap hapo ka jingpet jingkmi jong ka cantonment board tingi kwa ban keli bat ban ong ya ka cantonment board balada mo pi pimla ban le ni kam kan ma bagi HYC kanom syong kanom snap ngin sale ke gudon kam man bat ka kubor ka basay sa kajat benriu kolong bagi HYC nang ni syakmat ru kumbang ilaong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka dengan mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat ru nasuban ai kublei ya ki pat ba nong syong snong jong kajat benriu nyotrem ki ba ai men siam yang ni bat hoat menta ka ngim sim la khot iki pat ba kumbang ila pen bana tu sngin ringi ong ba ini di kami berit ibatang gi sipai jong HYC na keleng kabriu nyotrep kila ban pendam om dei na keleng menta ka ngin nang wan tang ars saus pa dusan spa ngut rela dengi pawan ya bro kari lum khasi ba jantia ki sipai jong HYC gi don di po haja ngim don ka madu kata-kata kela dengi khot le upat ba kila ban poi di kilak
balik you banle tang ini kami berit rei nang ni sakman lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kami ke jing rap jong pat ka ke choi si kan sakhot ye pi phim dai ban ngoi ei ni yo nging ki so thu bagi pat ka ki la ban ong ba beli ki choi si ke tang pat lang you pat ka balik sini jaka rei ini di tang ni kami berit kan ma ke jing le jong ka jai ben riu kam pat kut ini di ijing sedang i berit ban nang ni sakman lada ngilap iki beri ke besong bean hapok ke ri ke bi dia ke jongi bat kile iki kam bean ke choi si kan sa shem ke senjam ke bakam ke bating e bat kata ke pol lada don kam yo pat ba jong jat beri ban mi ngin sakhot mangi pi ke kublai si ke sorkar ke igarai ke bakala ban shem ki bor pulit ke igarai ke baki gila ban shem ringi ong tangga wingi so thu ba lada ngiyang ban yadai ke jong jat beri ku bangi larai ban syakri la ke jong jat beri da ka bangi shem ke kintin kular ke kintin smai hakmat nong bu nong thao hakmat jong ki khot jong ka rew ya katangin pendap ngim tieng ngim ri ngilale ya ka kam ke ke badai ban le ka shong sa ka sorkar ke ibar ke de ban le balada ka kaya le kum kini kam ban ai men sim ya kini ki poi wer ki poi ai poi hap ban shong ban sa bean ya kri ke jong i ban le ki kam bean ba fer fer kan ma ba ke choi si kan nong shong klik ti bat kan pen i de ki kam te tang de kini kentien kuble sibu bedon hang tu ki don prapo yo ki prapo hadu shispa ti ya kita kat ke bala ngilade ban pen pra ya ki yeng jong ki bon ki yeng ki badon hang tu kim don beriu ti ya ki yeng ki bom don beriu ngila pen pra bat kumbang ong epi ngim sim lakta ya ki beriu ki basong masa hang tu ki don ki beri basong masa ngil ailat iki bikin sei ki tiar gitar ki jong ki ya ailat iki bikin mi nang tu bajaka da ka boong ru ya ki pat bakim dei shu pan wan thai ki so thu bagini ki beriu ya ki so thu bagi shong ki sabe a yang tu bajaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobha mi da ka basong namari phim kwa ba satangkan nu ars ngilai ngila da ngilap pe pisong pisa biangin sawan da kabor ba hata kapol da kami kanu kanu jingja ka bosofi ngatharai ka jing kit kam de yangi kan de ki bor sarkar kan de ri kitu ki beriu ki bale persya ke ka bangi ngilap thai ki di mana itai beriu belum kata boy hi na kaliang ka jongi na du ka singi wasnak ngim sim la songkhan ngilawat ya kidon ki jing om jong ki beriu mangisiu bai ngisiu belai Nrei ngilai kendu kita gi beriu wat ki keno ru kita gi beriu ki ai da ka jing tho yang i bakim sim la sim ya ta ka bai wai ta ka bai lai ti pumakalong menta kam de ka kamram go jongi ban wat jing tep lada ka de ka kamram jo ka district administration ka de ka kamram jong ki bor ki badai pet ka jaka lada don ku tau beriu ba pen snabe an gitu gi yeng kamu kita ki bor ki de ban sim kam yo tau beriu bale i kumba ka ki bor sorkar ki don bentalang gini ki kam ki ba le bean bat kabar galong ba ki bor sorkar ki jongi ki noelam ki jongi ki sim sting palat yakinu ki kam ki baya tengku bat ki beri ki banaba ngimtip kala bandai ka daw ba ki de ki but bang jongno ngimtip kala bandai ka daw ba ka jingmi na ka jaka ka pisa ka bami na ka jaka ka ka babon lesi kala bandai ka ki bor sorkar ne ki bor ki badai pe itu ka jaka ki don ka jingyo nong na ka jaka tengi kwa ban kren ka basya ngin kwa ban yakta ya ka kam ka sorkar kale na kamle ne ka kam juga choi si la kalap bagi don ki jingle be an yang nu jaka po pu sam jaka beriu nyu trap ngin le ke bodon kam